Shisien pat ha kine ki sngi nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng U Trai jong ngi Jisu Khrist. Kane ka dei ka sngi kaba kmen ba sa shisien ngi ïoh ban wan ban ïa shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei bad ban peit ki katto katne ki jingkren bad ki jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. Mynta ka sngi nga kwah ngan kren shaphang ka jinglaitluid. Bad nga kwah ban pyni ïa phi na ka ktien jong U Blei ba ka jinglaitluid kaba U Blei u ai ïa ngi kam dei ka jinglaitluid ba ngin leh ïa ka mon la jong. Bad kam don ka jinglaitluid ba ngin leh katba mon ha ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ka jinglaitluid kaba U Blei u ai ha ngi ka dei ka jinglaitluid ha U Khrist. Nga kwah ha kane ka por phin shah shkor bha ïa kine ki jinghikai. Namar kane nga ngeit kan ïarap ïa ngi shibun ha ka jingshakri jong ngi ïa U Blei. Ki jinghikai kiba ngi wanlam sha phi ki dei ki jinghikai lehse kiba long pyrshah ne kiba pyrshah ïa ki jinghikai kiba ngi la ju ïoh mynshuwa. Ha kane ka por nga kwah ban ong ïa phi ba phim dei phin kohnguh lut ïa kaei kaba nga nga ong. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ki jinghikai kiba nga nga hikai ne kaba ngi ngi wanlam sha phi, ki dei ban long ki jinghikai kiban ïalam ïa phi sha ka ktien ka jong U Blei. Ngim kmen satia ba ki briew ki sngap ïa ki jinghikai jong ngi. Ngim kmen ruh ba ki briew ki kohnguh ïa ngi. Hynrei kaba ngin kmen ka dei ba ki briew kin phai sha ka ktien ka jong U Blei. Kawei pa kawei ka jinghikai kaba ngi hikai, phi da dei ban check, phi da dei ban peit, phi da dei ban ïanujor na ka ktien ka jong U Blei. Ai ba kine ki jingkren jong ngi baroh kin pynlong ïa ki briew, kin pynlong ïa phi ba phin ïeit ïa ka ktien jong U Blei, phin pule ïa ka ktien jong U Blei, phin da thew, phin da woh na ka ktien U Blei. Ba ki jinghikai jong ngi ki dei kiba dei na ka ktien jong U Blei ne ki bym dei na ka ktien jong U Blei. Na kata ka daw ngi kren ka jinghikai kaban pynkhih ïa ka jingmut jingpyrkhat, ban provoke ne kaba lah ban pynsngewsih ïano re ïano. Namar ki jinghikai kiba ngi hikai ngi ïaleh katba lah ban hikai na ka ktien U Blei, pyrshah ïa ka rukom hikai kaba ki briew ki ju pdiang beit kumto khlem da pule ne khlem da wad ïa ka ktien jong U Blei. Barabor ngi ju ïohsngew ba ki briew ki kren shaphang ka jinglaitluid. Ngi ïohsngew ba ki briew ki kren shaphang ka freedom. Ba ki mut katta ynda ki la shakri ïa U Blei, ki la ïoh ïa ka jinglaitluid ba kin leh katba ki mon. Hynrei ka Baibl kam kren satia ïa kane ka jinglaitluid. Nga kwah ha kane ka por ba phin tip ba ngi ngi shait ïoh ki jinghikai kiba ong kumne: Ynda me la heh te ïaleh katba mon. Ha ka por me ba dang rit te me hap ban ïakohnguh ïa ngi. Wat ki kmie ki kpa jong ngi ruh ki ju hikai kumta. Ha ka por me dang rit te me hap ban ïakohnguh ïa ngi. Ynda me la heh, ynda me la ïakamai la ka jong, ïaleh katba mon. Kane ka jinghikai ka dei ka jinghikai kaba bakla. Ha ka jingshisha ynda ngi la heh ruh ngim lah ngin leh katba mon. Ngi la dei pynban ban hikai ïa ki khun jong ngi. Ynda ha ka por dang rit phi dei ban kohnguh ïa ngi. Ynda phi la heh phi dei phin kohnguh ïa ka mon ka jong U Blei. Namar u briew um lah satia ban long independence, ne u briew um lah satia un ïaid laitluid katba u mon. Lada u briew u leh laitluid katba u mon, un poi sha kaba bakla. Na kata ka daw ngi ïohi kiba pynsniew ïa ka pyrthei dei ki briew kiba leh laitluid, kiba leh laitlan, kiba pyrkhat katba mon, ki bym ju kohnguh satia ïa ka jingpynïaid, ki bym kohnguh ïa ka imlang ka sahlang, kiba leh hi katba mon, khamtam ki bym kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. To ngin ïa peit ha kane ka por shaphang ka jinglaitluid ha kane ka por ba ka Baibl ka kular ïa ngi. Lada phi pule na ki Galatia ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba nyngkong ka ong ïa ngi ki kyntien: Ïa ka jinglaitluid U Khrist la pyllait ïa ngi. Namar kata to ïeng skhem bad wat shah ba yn riam pat ïa phi sha ka lyngkor jong ka jinglong mraw. Ka Baibl ka kren shaphang ka jinglaitluid ka jong U Khrist. Ka khlem kren ïa ka jinglaitluid jong ngi ba ngin leh la ka jong ka mon. Namar ka bneng kam dei ka jaka kaba laitluid ba ngin ïaleh katba mon. Ka bneng ka dei ka jaka kaba baroh ngi kohnguh ïa ka jingpynïaid ka jong U Blei. Lada u briew u leh la ka mon la jong ha bneng, u ïaid laitluid katba mon, ka bneng kan ym long bneng. Ka bneng kan kylla long ka jaka ban ïaleh thma. Na kata ka daw ka jinglaitluid kaba ka Baibl ka promise ne ka Baibl ka kular ïa ngi ka dei ka jinglaitluid ka jong U Khrist. Ong ïa ka jinglaitluid U Khrist la pyllait ïa ngi. Namar kata to ïeng skhem bad wat shah ba yn riam ïa phi pat sha ka lyngkor jong ka jinglong mraw. Da phi pule na u Mathaios ruh ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 28, ka Baibl ka hikai ïa ngi kumne. Jisu u ong da lade hi, u ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. To shim ruh ïa ka lyngkor jong nga ha phi. To hikai ruh na nga. Namar nga long uba lui lui bad uba rit ha ka dohnud, te phin shem ka jingjahthait ïa ka mynsiem jong phi. Phi, ynda ngi wan sha U Jisu, Jisu u ong, wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, ngan pynjem ïa phi. Ynda ngi wan sha U Jisu, ym dei ba u shim lut ïa ki jingkit baroh ba ngin ïaid laitluid, kumto em. Kaba bud ynda ngi wan sha U Jisu ka dei ba ngin shim ïa ka lyngkor jong u ha ka jingim jong ngi. Lyngkor jong u ka dei kaba jem, ka jingkit jong u ka dei ba sting. Namar U Blei u tip hi ba U Blei u khlem thaw ïa u briew ba u briew un long independent. U khlem thaw ïa u briew ba u briew un ïaid laitluid katba u mon. U Blei u la thaw ïa u briew ba u briew un long dependent. Ne ba u briew un don ka jingïadei lang para briew, ba u briew u hap ban shaniah ha U Blei, ba u briew un hap ban ïaid ha ki lynti ki jong U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi, kane ka ktien lehse ka lah ban pynthut, ka lah ban ym pynsngewtynnat ïa ki katto katne. Namar baroh hi ngi kwah ba ngin ïaid laitluid, ngin leh laitluid katba ngi mon. Kynmaw ka don kawei ka briew kaba ong ïa uwei u khun, ym pat slem kane, dang hi ki katto katne phew snem mynta. Ka hikai khun kumne, ka ong, khun, katba me dang samla enjoy beit, leh katba me mon. Ynda me la tymmen mem lah shuh ban enjoy. Uta u khynnah u kohnguh ïa kata ka kmie. U enjoy katba u mon, u ngat ha ka dih ka bam, ha ka klim ka awria. Tang shipor une u khynnah u la ïoh da ka jingpang AIDS. Une u khynnah u la khlad noh. Kane ka dei ka jinghikai bakla ka jong ka kmie ïa une u khun. Ha ka jingshisha ka la dei ban hikai ïa une u khun ba un ïaid ha ka lynti ka jong U Blei bad un ïoh shisha ïa ka jinglaitluid kaba na U Blei. Phi tip ka jinglaitluid kaba na U Blei ka dei ka jinglaitluid kaba shisha. Bad ka Baibl ka kren shaphang ka jinglaitluid ka jong U Khrist kumba nga la ong ïa phi. Bad ka kren ruh shaphang ka jinglaitluid ha U Mynsiem Bakhuid. Namar U Blei u tip hi ba u briew un ym lah ban ïaid marwei. Ym don satia kata kaba laitluid. Namar lada u briew u lait na ka jingsynshar ka jong U Blei, u lait na ka jingpynïaid ka jong U Blei, un ngat ha ka lyngkor ka jong u Soitan. Nga la ong ïa phi, wat U Blei ruh u dei uba long dependent. Wat U Trai jong ngi U Jisu Khrist ruh u ong, ngam ju leh ïa kaei kaei khlem da ïohsngew na U Kpa. Nga kren ïa kiei kiei ruh ïa kiba nga la ïohsngew na U Kpa jong nga uba ha bneng. U Jisu ruh u depend beit, ne U Jisu ruh u shaniah beit ha U Kpa. U Kpa ruh u shaniah ha U Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem Bakhuid ruh u shaniah ha U Khun, ba long U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Na kata ka daw ki long lai ha uwei, ki long dependent. Ym don mano mano ba long independent satia ba lah ban ïaid marwei. Kiba pynsniew ïa ka pyrthei dei kito ki briew kiba ïaid marwei, kiba pyrkhat marwei, dei kito ki briew kiba leh ïa ka mon la jong, kine ki pynsniew ïa ka pyrthei. Nangne ki sa mih ki dictator, ki sa mih ki nongsynshar kiba synshar, kiba ban beiñ ïa ki briew, ki sa mih ki nonghikai kiba bakla, ki sa mih ki nongïalap kiba bakla, ba kumta ter ter. Uno uno u briew ba ïalap ïa ka gospel ruh um dei ban ïaid marwei. Kino kino ki briew kiba sharai ïa ki mynsiem ruh kim dei ban sharai marwei. Ngim lah ngin ïaid marwei, ngi dei beit ban don ha ka jingsynshar. Ngi dei beit ba ngin don ha ka submission. Ngi dei beit ngin don ha ka jingpeit jongno re jongno. Ynda ngi long kumne, lada ngim ïaid marwei, lada ngi ïaid ha ka jinglaitluid ka jong U Khrist, Dei kane ka ban pynbha ïa ka jingim ka jong ngi. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ym don jinglaitluid ha ka Baibl ban leh ïa ka mon lajong. Dei ka Baibl ka hikai ïa ngi ïa ka jinglaitluid ha U Khrist. Ka dei ka jingkmen bakhraw ïa ngi ban shem ïa ka jinglaitluid ha U Khrist. Namar ynda ngi shem ïa ka jinglaitluid ha U Khrist, u Soitan um lah shuh ban ktah ïa ka jingim jong ngi. U Blei u don tang ki plan kiba bha, ne ki jingthmu kiba bha suda ïa ka jingim jong ngi. Namar u ong ïa ki khun Israel, wat ha ka por kaba ki ïakynduh jingeh, ha u Jeremiah ka lynnong kaba 29 ka dkhot kaba 11. Naba nga don ïa ki jingthmu shaphang jong phi, ka jingthmu kaba bha keiñ, ym kaba sniew, ban ai ïa phi ka jingkyrmen ha ka por kaba kut ka jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi, lada ngi shaniah ha U Blei, ngi aiti ïa ka jingim jong ngi ha U Trai, u don ki jingthmu na ka bynta jong ngi ban ai ïa ngi ïa ka jingkyrmen ha ka por kaba kut jong ngi. Ha kiwei ki kyntien, ban ai ïa ngi ka future bad ka hope. Na kata ka daw ka jinglaitluid jong ngi ka long ha U Khrist. La phin peit ïa ki khun Israel ruh, na U Trai u la pyllait ïa ki na ka jinglong mraw, u la pyllait ïa ki na ri Egypt. Ki khun Israel ki hap ban rung sha ka ri jong ka jingkular. Bad ha kane ka ri jong ka jingkular, U Blei u la buh ïa ki aiñ, ïa ki hukum jong u. Ba ki khun Israel kin im da ki aiñ ki hukum jong u. Ynda ki im da ki aiñ bad da ki hukum jong u, kaei kaban jia? Ki khun Israel kin roi bad U Blei un kyrkhu ïa ki. Ki khun Israel, ynda ki mih na ri Egypt, 40 snem ki ïaid ha ka ri khlaw, ki khlem ïoh rung sha ka ri Kanaan. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, lada ngi la laitluid na ka jinglong kaba rim, lada ngi khlem ïoh ïa ka jinglaitluid ha U Khrist, ne ngi khlem kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, ngi leh pynban la ka mon la jong, ngi ïaid ha ka ri khlaw. Hynrei lada phi ïaid ha ka jinglaitluid ka jong U Khrist, phi kohnguh ïa ka ktien U Blei, kane ka dei ka jinglaitluid kaba shisha. Ïa ki Israel ki hap ban kohnguh ïa ka hukum. Mynta ngi ngi don ka hukum kaba kham bha, ka hukum jong ka jinglaitluid, ka hukum jong ka jingïeit. Na kata ka daw ïa ka jinglaitluid U Khrist la pyllait ïa ngi. Bad ngin ym leit phai shuh sha ka lyngkor jong ka jinglong mraw. Kaba nga kwah ngan ong ïa phi, kaba U Blei u ai ïa ngi ba ngin jied ka dei, u ai ïa ngi ba ngin jied ïa ka jingim ne ka jingïap. Hooid, ngi don ka bor ba ngin jied, ba ngin jied ïa ka jinglaitluid ha U Khrist. Ba ka Baibl ka ong ïa kine ki kyntien. U Moses u ong na ka Deuteronomi ka lynnong kaba 30, u ong ïa kine ki kyntien. Nga pynsmai da ka bneng bad da ka khyndew ha kane ka sngi ban sakhi pyrshah ïa phi. Kane u kren ïa ki khun Israel shuwa ba yn rong noh ïa u Moses, shuwa u Moses un ïap noh. Baibl ka ïathuh ïa ngi kine ki kyntien ba u kren ïa ki khun Israel, u ong da ka ktien kaba eh. U ong, nga pynsmai ïa phi da ka bneng bad ka khyndew ban sakhi pyrshah ïa phi. Bad nga buh ha khmat jong phi ïa ka jingim bad ka jingïap, ka jingkyrkhu bad ka jingtim. Namar kata to jied ïa ka jingim ba phin ïoh im ma phi bad u symbai jong phi, ne ba men ïoh im ma me bad u symbai jong me. Phi, ka bor ba ngin jied ngi don. U Blei un ym pynbor ïa ngi. Ngi hap ngin jied. Ngin jied ïa ka lyngkor jong ka jinglong mraw ha u Soitan ne ka jinglaitluid ha U Khrist. Ngin jied ïa ka jingïap ne ngin jied ïa ka jingim. Ngin jied ïa ka jingkyrkhu ne ngin jied ïa ka jingtim. Blei u la ai bor ïa ngi ba ngin jied. Hynrei u khlem ai bor ïa ngi ba ngin jied, ba ngin im katba mon. U Blei u ai bor ïa ngi ba ngin jied ka jingim kaba laitluid ha U Khrist. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. To ngin im ka jingim kaba palei, ka jingim kaba shaniah beit ha U Blei. Kynmaw U Jisu u ong, khlem ma nga phim lah ban leh ei ei ruh em. U Trai u khlem pynlaitluid ïa ngi ba ngin ïaleh ïa ka mon la jong. U Trai u pynlaitluid ïa ngi ba ngin leh ïa ka mon jong u. Blei un kyrkhu ïa phi baroh ha kane ka por, ha ka kyrteng jong U Jisu. Amen.